Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Kakaruwa ka bala thot Bah Ps Lyngngoh hakiran social media. Baru Bah Ps udah thot ka bangkum ni. Ka sarkar Meghalaya ka dabram deki pawhajar klur tangba man ki department ka sarkar ka aidau bamdan pisa ki contractor batrai ki projects bapher jong ka government ki laya yap tangan ha bakum ni. Syai kala wei jong ka jela. La bread lut syai kita ki pisa ram jong ka sarkar MDA. Ula bo ikani ka jingkali. Nang tagi contractor ki say pisa si sensei hakapor bagi pentrai ka project pause adalah dep bantrai ka sarkar apa pelat bil ki pelat tok long ban bapen kai ka pisa jong contractor hatukani kamla dei ka boit ban penrit mensi mi ki local contractor baram not shim kam shu khnang ban wan shim kam no ki Bri U ni ki company banashabar ni ki company hespa nakajella ban chukjit kai ki taxes bapher ya ki local registered contractor ulabo ikani ka jingkali baru lapan kod ka bangkum ni kalau dei kapor badan kami ka sarkar ban perkhat badan ten thamai no yakani ka policy khnang ban ya imlang nadu urit uria hadu ki he ki khrau